Na Rympei U ka channel ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Deputy Commissioner Supply jang East Khasi District kalapan mi biang ya ka jing Pynkynmaw sa baroh kinong yo jing mentoy bala itu apo ka NFSA kata ki badan ya ki Card Rashon PHH but AAY ki bahab apo ka East Khasi District baka Ministry of Consumer Affairs Food and Public Distribution Department of Food and Public Distribution jang ka Sarkar India kalayay ban halor ka jing donkam ban pynïasoh yo Aadhaar but ki Card Rashon PHH but AAY hakabay day bat kani bat kanang ban like nakajing ma jong kajing duna hakajing kedup ya kajing don jong kinong yo jing mentoy namar kajing bom bot renti ya kijing tha lakarpat di baroh kinong yo jing mentoy lengbak NFSA bakin pendep no ya ka EKYC lengbaki e-POS machine ki badan ha baroh kidukan Card Rashon ha East Khasi District baroh kawai ha lanishwa jong ka arpusan trik jong leber araja arpusan